Tingin ka por tang apdiang subhai pi baro se ka tian ka jong blai bat ki ban suyo ban pek ye ka ni ka video da ka kerteng ka tiang tam ka jong try jing Jesus Christ ngin yo ai ka ban ya no se ka tian ka jong blai ha ka ni ka step bam ta ka tian jong blai ka bang ko ban ai ni ka por ka long what bu teng amen what bu teng kan di ka topik ka bang ko ban ai ka ba ban ya share habdeng jong pi hap uai bai barok ke badan lang hakani kapor ke bamenta balai bang bagani ka khubor kalong ke badan kam engi banyo asngau nama de kan hi teng teng ka pentut ya ga jing duai ya ga penpep ya ga jing duai ro haying asam ka pentut ya ga jing long mensim ro habadon ya kan ka mensim bu teng kan ka bu mensim bu teng ka di jat mensim ki ba pentut ki ba penwet ngin sepe sibet kali ka tin sobe ka ka baka day ban kran yangi kalong ka jikir ku hadu kata ko abangin sa skor bahai gini ka tin ka jong blay bun ba ki breu hakini ki sngi ke ba menta ki poi sa ka bayadom ya bun ktin ki poi sa ka jing bam ya sngutu shu sirtu jing mot shu ki poi sa ka jing yan ya haying samro tang na ka daw ka jing bu teng amen ngatrang pisngutu ya gini ka ktin laki kimi kikpa laki kun lani ki kena are ro kala hakaba domno namar balai lada don keni ke jing bu teng lada pak kam bu teng dala dei ko to kapor kala saga jing dom klem dap ka kam amen nangta balai ko aban krane ke dek tien ke jomble namar ngahi dala dei ngala snutu ngasutu yala de namar balai ngasutu kita ka jing kabor jong ka jing penwit kan ka mensim jing bu tengen dayala de simen aku aban ya tuai pi mo danga haba pak kam pastor danga kumbu teng ya ka to ka kam ndanga la bu teng itu ka kam dala de itu ka por men ngasdang kendit menriu ngaklem mlale sure ban ongan babiro mentoi shu namar ka por kalayat sting mo poi sa ka jing mam ya sutanat shu la syaong dala syaong tu da duai sam duai sure la penat Hajik syada wat akan terai day naladihi babu teng. Tiga kuat badok mang ni kapon takan ni ka jing bu teng kap kayalam syaka jing babe. Ka jing bu teng kayalam ru syaka jing jot. Ka jing bu teng kayalam ru syaka bayap teng teng. Amen. Kan ni ka dikaktian ka jomle ka kuat ban ai hap deng jong pi ka ni kapon ta. Kumcu hakabakan jado ladang ibu teng kanu kawan hakajingnya kawan hakajingnya dom skutenat syu bania duai ko pep no ban duai ro namar laya bunia da duai ro sno mentoi syu la penat amen te kalong kum taru hakabakan jam sim lada bu teng hakaban syakri yo blai bu teng hakaban puli bible hakaban duai hakaban nyoro hakaban mani yo blai kawalambai kajing babe man kawalam mi kecing bambe nata kam long smut syuk kecing long mensim ro syumudur kendiat bu teng men puli bible banduai mentabun kampalat sapuli no sibet menmet ma mentab sabun kampalat le jinglet puli no sibet menmet tiada ino ka tuka bible ino ka jing duai ong duai tela ban duai malumala dari bible kan puli syu ong sa duai no sibet menmet Henry sibet menmet ro pinamla ban cover bad ya ka ban step supuli no tang silunong amen dala tia bade msuk men siamaro simet hallelujah namar balai de na ka dau jing bu teng hajing shisha la da snutu babun kam balle jing le dang step dan kam man ki kam step amen haban penbiang ya ka tu kapor ban puli ya ka tien choblai ban duai habangi penbiang syo bad ublai kalong smooth ka jing embaro si ngiro ngi sngau kemen sngau lai lut sngau mdan ka jing konyok mensim amen bar haba men medro abat ya ro sngau suk kemen ka mensim namar pendap ya ka kam ka bala dei ban le rela da bu teng kawan saga jing babe balai nge klem le menne mentamen medro mla song met mla ban puli pendap bar ya ka ba ban ta ban menstep kut saga jing babe ban yo biang ka tukaporum yo syo hallelujah kajing long mensim padela nang hian nang khati amen hallelujah ngaku aban ong ni kapor ko aban itu pi ka wei ki tu kana ka bai pasol la ya tu kana mo habdeng chi mo sapang uni wei mekanik tang na ka daw ka jing buteng chu u la penyap ki spa ki brio amen
Kaya ka ba siya kalau uni makanik bara jing siya suaba ka aeroplane kan mi nang ta suaba kan mi nagadjaka mo ka airport uni makanik haban check ba na Mario kan doi ka jing tot AA hak aeroplane ti suaba kan mi de ban check de ban pet bahaswa dia yu kata kapor na uni makanik ukum kelet Amday ba ukum kelet Henry pa di ba u haji siya setang man pendat ya tau screw mau tau way screw not hagataka aeroplane Henry pa di dan way parlok ba wer di sano ya hagabawan tau way parlok ba wer di saya lek gumno uang sawan pendat sibet setang uni kendiat di sawan pendat sibet ulet di sano ndala le di sya bata parlok pa di lakot kaya bang khana klam kan mau siu tau screw hagajing mundur ja ladap Ngaso ko maladap mene. Ti kataka airport kataka aeroplane kala dai ban mi. Hadin bala ki kataka aeroplane to mechanic pedi la enjoy beta parlok badin di sha mene tu kana klem la biok sngo sia ka po la klat no ila jong ka kam. Long ba aeroplane kala her. Haba ka aeroplane kala her ji ayu kalong ba klem parla po jaka kane ka aeroplane kala btai. Man, bada kataka aeroplane da ki spangot ki yesong ki passenger. Te baro ki min simbriu ki basyong kita ke aeroplane ki layap no. Nakadaw balap tay kita ke aeroplane. Lada wade kan tenrai pada datang nakadaw juni mekanik bau buteng tang man pendak yu tau screw. Amen. Takadaw ka jing buteng ka walam roi ka jing yap. Ka penyap ya ki way. Amen. Ngin skau tu lada ngin ya pai ka ktian ka jong blei ka ne ka por. Kanuksa ka bangan ai ka ktian jong blei ka por ngin ya pet naka. Ngini apa ya ka story ka jong Noah. Genesis kalnong ka banriu banyaw ter. Kalnong ka banriu banyaw nga ong kalnong namar baro ka story chabang jong Noah bat kibriu kataka haka pertai ka bamansya ka haka era ka jong Noah. Kaya ka ba dia kalong ba kini kibriu jong kene ka pertai haka por jong Noah ki le kataka pop sang kabala pen dam penbitar ya ublay kata ka jingle pop chiki kala kiu sot habreng hak skor ka jong blay ba ublay ulas ngunya ula ijili ya kini kibreu ukwa ban pendam no kibreu baro hak pertai te jayu laong baladon way ubreu uba imhak uta ulong unoa ulong ubreu bahok uni unoa ude ubreu ubahok hakata ka pateng menriu jong te ublay umut ban penduk khat no ya kata ka generation kata kapateng menriu hakapor cho Noah namar kapop choki henry don ne Noah ubahok ubasakri ya ublay ubatip ya ublay tilaong ba ublay ulap tha yu Noah ba unsna ka yingling bad haba unsna ka yingling ba en pen ya ba ya ka ying chong ti anda uni Noah ula kongu ublay ula sna ka yingling bad ula wala mikta kimrat Sijur ma ki merat sijur ban bu kata ka yingling mantap kata ka yingling unoa kat ba udang sna uyalap ya kibreu amen uyalap ya kibreu baro ki badan kata ka pateng menriu jong kelaba mun na namar ublay unsa penjot ya gane ka pertai uyalap si uyalap kum ta ndai jayu kibreu hakatu ka por kran ben pen ban unoa katamen bet lawai si lawai henry hadu mentaru paduai tangga taga yingling jong mero da kisna misna ya kam padap bu teng ki klem kelabamut ki ben ban ya ki kensing ki bu teng ki ben ban ya Noah temen bit de kumni dala temen le steng kle sna saya keling hajrong lum yo na ai habau Noah ula osas ublay unsa penhabi uslap saupu singibat saupu met kelaba mo no yo pen sajot Henry kini kibreu pada ki ong ki kran ben pendan penban ya Noah ki klem pen saskot ki klem kelaba mot ki buteng apit kai dala dei takapor kamut ki buteng ya kaban kela ka bamut ki ong penman pit kai dala dei takapor te hadin badeng i isha ka tin choblay ka ba ublay way ba la kran upendap amen. Kajinglong jom blay galong way ba ulak kran upendap namar balay kitab jingkay gong ba nama ublay umlong ubreo. Yak ay ka ba ukran upendap. Yak ay ka ba ukran ule. Hallelujah. Tingi ihang ni ublay jisha uladep instruct uladep ay ktin ha unoa uladep yalap bikini kibrewan reki buteng man kelabamut.
Jiayu anda ladai kapor ublay ula kataka niyo iba ka beneng kalap tay ki liu ki lap tay ha kataka por mon ublay ula pa uslap bajur bat aba ublay ula pa uslap bajur ka kala nang he kat adu ba kala la ban kot hadu kata haudu tau lum badon kata kaling jong noa bat kaling jong noa la peras la tiki ni kibreu kibabu teng man kelaba mod ha kabaya lap uno waji ayu enda kilo yo I kita ka slap ki ong ba shisha kata ko jinga lap jong mowa ka noa kade ka ba shisha henry leno kot sa ka jing babe dei na ki wan man kerpat noa laban ong pasan lane mahe pli pelat yemengi henry bade leno man Namun balik ini ika Bible kau batang Noah bat kikun de ki balat yem. Tiki hai kikun persa. Met. Hai badi kita ki men ki para arkemi. Tindala jia bala hap kene ka slap na I kata ka la nang he ki laban ong ni ki bahing pasan mahe maret lane kumne da kum tai pli le ngin sayap. Ini Noah ong la kot mla syu. Nama la sil ublaya ka jingkang. Amen. Ladap kang ke jingkang. Kot ha ka jingjot. Baru kini ki breu ki babu teng ki klem kelaba mod ak por bayalap unowa ki yap jelop baru ha kata ka umsau. Amen. Nambar balai la kang ke jingkang. Hallelujah. Aku abanong ani ka por ke benta ki badan hang ni nang ta ki ba yo I gini ka video ki ba pe gini ka kubor ni ka ponta kan mau ya ke jingklaba mod dei ban bu teng. Habas ngautu balakta siam jong blay di ban kelaba mudna. Pai no show blay kelaba mudna kloi. IT no show blay sakri bahano yo blay di ban buteng. Di ban apet kai. I mai pasor iji kai barobar bakini kim dei shu kisngi kiba dang slam kila ajan kila dei kisngi ba kado. Te yo le sedan ki bangi cingini pastor shu ong. Bakut naduk meno hadu bentaro klempat kot ab shua ya le mix shua bar ka pertai ya kle shua ka bar ka pertai sada kelas suki laban ong kum tan ringa kwa ban ong ipi ki bangai ne ka por kan mau wanam kensting men wanam kensting wanam boteng ya ka tu ka ciklat ka ba pipi dan haba yo le se pidang dan ka men sim je compromise bar ka pertai la ka long ha ka kran la ka long haka yat ka yang la ka long haka rukom ke jong pi kan mau la da pi dang dan ni kan sim compromise go to agiktin choble kan mau wat nam kensing habai paso ji kai barabor bakini kim dei shu kiski ke ba dang slam ki la jan ki ya ki por kan mau bangin nang penbet no ala ka ski amen penbet no ai ka jing em kloi yo ala bakang ka jingkang amen hallelujah. Tiga ni ka nuksa kaktian ka jong blay ka banga ay ni ka por sa pang ka generation jong Noah. Ini apa sa kawaipat ka nuksa kaktian jong blay ka long na ka kitab ban kong Samuel kalnong ka baar ka dikhat ka ba khat ter. Nganong puli nak tin jong blay nam ka jrong ba. Ngan siya tu kana ni ka por sa pang ka ay ka bajia ka iing jong Eli. Samuel kitab ban kong Samuel nong baar dikhat ka ba khat ter. Ngi hang ni sapang ka story jong Eli. Eli ji sau de ulong lengdo jong blay. Amen. Ujudan barobar ha ka ying ka jong blay. Uri usumar ya ka senduk ka jutang nang taya ka tabar de kali ya ka ying ka jong blay. Hana jayu la ong ba udan ni ki kun. Udan ni ki kun jong u hopni bad upine has. Kini ki arngur ki kun jong Eli. Jayu la ong bagi ni ki kun jo ki la long ki kun belial kamut ki kun ki balek beman amen ki klamiyat ya kata kalenti blay hande ki lek beman dalak kuat do wat ya ka do ka badang imro ki sim la ka sim ki to ki do kenya bawan kenya ki bri ki thang dalak ku abam do ki klam da up ya kata ka ki klam da up bahado banda dei ka pore ki bakin pam ki sule la ka le turmor nang ta ka bom dei ban kenya ro ki kenya la ka kenya ki klam le kat kum kataka lenti blay nang taro ka ba new palat bakine ki konjo Eli kale bakile kalong ba ki juya thia auria ro bat ki kantei ki basumare kataka ying jong blay
Amen. Kataga deka kam ka basniu baki kun jong Eli ki le haka ying jong ublay nang ta ya ublay ki pen sngosi. Henry ngiyo I hang ne ublay ti shaw la kran ya u Eli. Eli ki kun jo me ki le ka bomman. Ki kun jo me ki la le ka basang ka basi akamat jonga. Te u Eli pa de ule kubno ula ong ya ki kun ula ong. So tu abang ong ula ong umdei ba ula sneng. Umdei ba ula bitar ula kan hit ban kelabumut en ula ong. Pek ka dukat ka ba? Pek ka dukat ka ba? Arpu ar hadu ar besau. Tiu Eli ula temen bat ula yo sngo baro baki kun jo kila le haki Israel baro. Kumno baki juya tia ro bat kita ki kan tape ki bas ju shakri haga jing kang ka tabernacle ka jing seng. Bat ula ong haki. Balai pile ki bakum kine naba ngayo sngaw ya gi jingle basneu jong pi na kine ki breu baro MP go kun naba kane ka jing bana ba ngayo sngaw kamlong ka babaha pi penle ya ki breu jong utrai ban le palat lada ubreu le pap ya u para breu u blei un bishar ya u henry lada u breu un le pop ya u trai u eu ban ya sat na gabanta jong u penban kim shamla ngap ya kaktian u pa jong ki na ba u trai u la thoban penyap no eki amen kane ka de ka jingja ka e ka ba ngi I na ka jingle jong ni u Eli u la bana la yo sngaw ka jingle jong u jong ki ki kun jo u Pine has but u hopini baki le ka bomdei ka bas new persya akmat jong blay Henry bade u ne u Eli usu ong MP ko kun kane ka jingmana bangayo sngaw kan omlong ka babaha kamlong ka babaha pila le pala penle ya ki breu jo utrai ban le palat u klamda kan hit uklam na sneng persya ay kataka pop jong kineki kun henry uong na kaktian ka bajay jay te kana do ba kineki kun ki kun ki simsting ay kataka jing ong jok pa ki ken sting ay kataka jing ong jok pa ki klam kalamut ki peteng biang ay kataka pop ki peteng biang ay kataka pop kata do ba une u Eli haji shalada u yo I ba ki kun ki dang le biang ka pop la dei ban sneng la dei ban demok ya kata ke jingle acu kini kun Henry uklam ong isu uong tang kini ke benta jayu kalau malap syua ke jing bitar jong umblay amen lap syua ke jing bitar ke jong umblay pe umblay ukran ha u Samuel ha ke jing itu pau kadkat ke bakat ar ha kata ke singan pendap no alor u Eli ya kita ki baro ki bangalakran syapang ka ying jo nado ke basdang hado ke bakut nambar ngala ong hauhi bangan bisar penrem junam ya kaying juu namar kata ka jing baman ka ba ulatip mau naba ki kun juu kila penlong ka jing tim ya lade uti syam lakang yaki amen yo I hang ni utip mau uladep tip u Eli ya ka jing le sniu jo kini ki kun baki peteng kita kapap Henry syam lakang yaki takadau ublay penhap ya kata kabasnyo ha kini ki kun jong Eli balai yu kadau bu teng unu Eli amen haji sha dala yo I baki dang peteng ka bom day na dei ben sneng teng na dei ban un kang la ne un demok ki kun baki nam le shu kata kapap Henry u klem kang ki tagadau lap syua kapor jo ublay u syok yap ya kini ki kun jo Eli ya u hopni but u pine has hakatma ba kinongshun ki Filistia kila penyap kila syok yap no ya u hopni but u pine has kala long ka jing le ran ka bakraw ya kileng do jong blay syap penyap namar balay kapap but kai gadau tenrai kalong ka jingbu teng jong Eli ukpa uklem da sneng uklem da demok ya ki kun na baki le sneu poi syaka jing yap kini ki kun but u Eli ru uyap ha ka bau kendit ya ka kubar ka basneu spang kun uyap no amen haleluya kai ka bangi yo anang ne ko abadong kemi ki kpa amen ki kemi ki kpa ngidon ki kun haba yo I baki kun kiyat kendriang naik up hado bana itulut kibreo haleluya
Nai up hadu banda ki breu na saudong saukun ki bahi ngesem lane ki kur ki jai lane ki paramarjan ki lada yo I ba utu ule kumta lada ya tu kana hasurok. Amen. Ken mau ba pila yo I baga don jing per takadau ba ki kimi ki pa ki deiban song haga jing duai wat haga jing duai deiban duai haga bari kum ka Abigail. Amen. Duai kabari kenang ba ublei un penpau happy un age jing start happy lada ki layu I bagi la let lot ublei un kran happy pinadan ko taka mensiam jing itu te la ki la longkum nang ki kun haga ba kan zaman siam. Amen. Kakadau ki kimi ki pa ki de ben penjura ga jing duai ben song haga jaka kabari IT ki kun jok pi show try kenang ba lada dan ka nung jing per pen itu na basdang om dei hadu bela itu ki breu. Amen. Barhaba pila yo I nado basdang seneng no teng nado ko to por basdang. Kenang bakin bat skor ken mau do ken mau dam. Amen. Le teng I kimat mau. Kumbaong aktin jong beli maha kapor basneng masempat ki mau. Sngosi ha kapor bacha seneng cha sempat. La bakin penat ye piki kimi ki paro abagi ki cha seneng. Henry pade ken mau banam lele om de bandan te jing snei bet ro. Sngosen adalah I penat krono bat I kenang kemai pastor I julek kum tang ngitip lai dalai iba le kan nuk nuk bemdai I dana ka donun ba it ma hande bade dala siang tu I up shua I ngap shua hado pa kina ngutu kina wan kelai kina wan panmap hi mendala panmap ro kira kan mau do bat skor. Amen. Ngaku api ro ki kimi ki pa ki bange jing hang ne kan mau ban le kata la da pila yo I ba ki dan ka jing per ki kon ba ki le per kan mau seneng no khot no kle kle ki shwa ba kin lap tip ki breu nambar khot no seneng no ban bet no ki wat nom bu teng ban ong ap shwa da pet shwa nai bu teng namar yo alap shwa ka jing jot dala jot ba biru men toy shu ngong pi. Amen. Namar ka jing bu teng ka wala me ka jing jot nang taru kaba kakwa ban ong ni kapor ki kimi ki pa ki badan ki khun ki badang rit ro nadu dang rit lada ki le ka bom dei shubu mo ta ka daw mo ki wei ki kimi ki pa kadan ma ka to ka kitu ki khun mang yu I ha ka video nadu dang rit ki la ada puli bible la dekat bible tiak story jo ka bible ki dalala ala tik namar balik ki train nadu dang rit dadam puli bible dau sit men la dam play bible da usid nadu dang ret ki train taga daw saus nem mudur kila dala ai ka bible kila da tip ka story jo ka bible namar balai ki train nadu dang ret taga daw ki kelalong ki bakraw kan mau ki kimi ki paro nai buteng ye ki khun nai ong ba ki dang ret dang isnei I kila sam tia I wadap nang kilang tia no anang duai tangi bahe nai ong gumta. Amen. Nai kin sting nai buteng nadu dang ret hi pia ban hikai. Amen. Ya uding ru baken riang nado badang red hapan penbet lada kemben bai nado dang red unsu he do hadren balwa he am tu lu he ken riang. Amen. Tagadau ye ki kun ki badang red nado dang red de ban train om de ban ailat bakin tia klem da duai klem da pule bible. Hallelujah. Ngai pastor ngi ju kli barobor ni kena te ikum ba ki septe ngi pule bible le men de dala ya tok yang pule lada kim pule mon ngi la dom emot ki septing tinga ko abadaw pina kapor kibikik paru ya trailang. Amen. Dei ban ong iki kun makin puli bible kin duai nadu dang red kila abe ka dekot ke barit kenang ba kin long briu man briu la shai la sisni. Amen. Hallelujah. Kani kedeka tier ka jong blai mong yu I ka nuksa naka jinglong so eli tang naka daw ka jing buteng jot ki kun jot ma uro poi sa ka jingya kwa ki kibi ki paru on de ben buteng ki kun la da yo I kanu kanu sneng nok kloi kenang bakin bet kelen ti jong ki ken poi sa ka buram kinam jot. Amen. Sa ka balai ka bang yo I ha ganing ka por ka bang kwa ban ai deng jing pina ka por ka long na ka gospel Matthayus kalnong ka ba arpu wei de khat ka ba arpu pra arngot si para kani kade ka parsi sepangki arngot ki si para ka e ka bauji sui hikaya ki senran da kani ka parsi Gospel Matthayus kalnong ka ba arpu wei ka khat ka ba arpu pra ter ngan puli ka Henry pimot kumno ubre wala don arngot ki kun
Ti ulawan ha ubanin kong, bat ulaong, kokun, kilet bat tray mentai haga briso jonga. Uta udaya tu ti udah ongam tre. Henry hadin udah kelabamot bat ulalet. Amen. Kani kadai ka jinglong jung bankong. Ini pe mentai nang ta ulalet ro sha ubaar. Ulawan ro ha ubah hadin bat ulaong kumjo. Utati udaya tu ongan salet ko kenrat. Henry umlet. Unuti napdeng kini ki arngot ubale ya kamon ukpa. Kila ong hau ubanin kong. Amen. Ngi hine ke ji tu kanal sepang kini ki arngot sipara. Ubanin kong une ubre ulalet swaha ubanin kong ko kun kilet traino shaka briso menta shaka briso jonga. Uni ubanin kong ngam trelet. Henry la dungah kamen sim haga ba upen pai ketien yok pa mo ngam trelet. Dong kamen sim ulet na. Kerana wud ulet na kata ka briso. Ha utau baar pada ulalet ong mengkum ju. Kun kilet tray shaka briso jonga. Une kun baar pada to ngan salet. Sutu ngan salet. To ngan salet. Henry pada uklem tre ban let. Syong sa iing. Uklem let. Tu jitsu ong ne unu na breng ceki ubale ka monjok blay uba nengkong. Uba ong nengkong uong am tre Henry ulet wud. Baar pada uangan salet Henry uklem let. Amen. Kajinglong june baar kalong bau bu teng. Ngan salet. Ngutu ita gentian ngan salet. Ngan salet ken sibet to ngan salet. Henry pada kut hajing tia. Klem let. Syong sa hajing tia. Tiga ni kadiga jungbu teng june ukun baar. Nyu i hang ni pada kai ka bang yo ji kai na kaneka phatsi sepang ni ki anwat ki kun. Ujisu ong ba? Sisang ong pi bakit nong krong bat kinuti kilet aswa jong pi saka hima jong ublay. Amen. Poi penman swa ki nong krong kinuti saka hima jong ublay. Ban ye kituki parisi ki sadusi. Hagan nektin jong ublay kabang iyo ihang ni. Amen. Kalong kum taro hangi uwe baro. Apa syat jeng mun haga jing menta kabaman la kasngi. Ngi ki bahang ni. USA mo ngi hang ni la US ngo baro bor kakten ka jong blay hana le jam kinsting haga jing long sim ngo biang klem da pen bet bahai la de klem da check bah ha e ga jing klot ha e ga jing na bu teng yo kum nori kum ne swapan man na kitiki ba kelaba mud hadin kitu ka ba kelaba mud hadin kila long jikerku Henry ngi kibala yo sngo nado meno lalai stem so stem klempat long jigerku. Amen. Ngait baba pi sngo nek tin joblay pinam sngo rem. Amen. Aku aban kran nega jingsha. Ladangi sngo tu nega tin ga jomblay kan mau bangi long jigerku ngim dai ban buteng kelab hai lade namar ubriu la ne ka briu ki bam nut ban is lock ki way dai ki bam pat penbet ya lade. Lada ambiang ga jing pule bible ambiang ga jing dai baru blay nut ro ban is lock ki way. Yo isway ga jing klot lade. Takadaw larangi ngimpat nut ban kislok kiway kan mga penbait nok kloy lade. Penbait nok kloy lade kenang bangin yo ban long jikir kuy kiway bakin yo lang siya kataka hima jong blay. Kumbangi pastor. Kita kibawan Bible study mga kumsyatation ng stone. Kidang syuwan ang sisin arsin handa ki klabo mut sisya bet. Dalam kelabang muda kinam salia, ya selok ba ya ki para kena school, ya selok ba ya ki breu, ki walam ya ki breu ro syaga jaka Bible study, yo jingkerku. Amen. Takadaw kan ni kaktin joblay kalong ka ba, ngiyo ihang ni mula dangis ngutu ngin kloy ban kelanok kloy. Umlong ban buteng. Kumni ukun baar. Lek kloy dangis ngutu kelabang mud kloy. Yo lek siba shwa penban dak itu ki badang kelabang mud syen. Ban ki bala kelabang mud la Islam. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kani kalau kaktian ka jomblay ka bangiyo iba kan ma bangin day ban buteng ha ka ba syakriya ublay. Dan ka jingklat dan ka jingduna halade kloy ban pla sya ublay. Kloy ban penbet sya ublay. Dan te ki breu ki bala syakriya ublay te. Kumbang ha
kumba yos ngau na ipason mah ka jinya lenti jong beri ke bak kelabamon nadu bak kelabamon ngil ong ngenam lek syu ke kapap ngin sakri bet tang yu blai ngala kut jikmot ban sakri yu blai hanai kalong tik kumba ngiya lenti kadon si sen aka bangalit school nganang la spit bah mana mar kerki kata kali la apa nan ba ngalayat spit bah stat bah ban yat mo henry ngalayat suki ngalayat spit ngala persang man kiar atau tliu badan hasurak mo la kiar kama jagai Henry bade kata kali ka shuan be wot kata ro kadiga kali bekit kena school la kerki imat namar kapal kam slam wot kata kali kali you be tek ye kata ka jaka badan mul asit yang nadu nang ni na sengkai siapa Henry ngaban lek kum nung shuang banga phong rong dum ong dap lek la kali che school namar ba la sit ktirom lele namar ka phong rong dum ngalek la kali che school kadu bangam school ju shu ka smakti haka haka ka janjong ati ka pangasong school ngam school hud ngam susuk kata ka mensia mabangai kai school ro na mambli nga school ko maki kena kila sma nga smakti nga babe ngong bali managing shada wan kam slam ro sale you mo change wa ka panuwet adu kan ne klem yo hikai ba shu school ro eki kena school ro ti kalong kum tama chilong bakan jamin siam ken mau habang ngila nang sep ngila penbet show try banganam le pop mentaga singa IT show play nganam pensno CEO play hare ha jinga lenti pila ri pila sumar le den re don basit kti amen don ke basit sit kti na wei ti la bano ki jingkran je ki wei lane ya kumr khilang e ke jingkran ki wei kata ka de sit kti sit pop amen kum bakla no ha ki ek omdei na pi hen na ki wei leng bagi skol leng bagi kmat tika penjabo ka penja clear kibala sekrio blaken mau umdei ban buteng habala sengutu namar ngasutu ela de kum kata ka porma hajing sala dangan change resepti nganam lele gitu ke singi baru singi nam du nong henai tang na kada ujing buteng jonga ngadu nong baru si singi klem yo hikai school bahai ki kena kot ha ka basyong ha staff room amen ngaku abanong ipiro ki para banget ma habas ngutu baka don jakria bit jakria yapi naladi kum baklaladi lanik naki wei nai buteng ban penkut ya katu amen nai buteng ban penkut sa penkut la syai num lei tharai ki don sibun ba ka bai paso ikran ni katu ka pop ka roi ka kharoi ki kelabamut ki nang mut bet ba kinang mut bel ba kapop kamli kapop dala slam kan ja ski henry kanang roi ka khai ka jingyap amen idan dei we ilok mi susi ba ila thang yong ba gabriel kata ka long kemi kawan ka jaka jingdoi kata ka pori pastor imdan ngan sung ba ilet shlok tinggal ap ka jaka jingdoi kita ilong kemi iwan kata ka jingdoi yong kong le kum no mo ngala pinsko si blay na do masyak por samla tang bahadu mentaro ngam nut peringa tu ulok ngaso kum ba ngam lele na mar bangale por samla henry pade hadu mentang ngam nut peringa tu ulok dang adoi ro ka wan bet katahi ka perem yang ngam nut ro banduai i ong kum tata ikong ongan le kum no balai mo nganamut bakanang ja suki tingo ong i te ikong kapop ti kapop karoi hadin ka khai ka jingyap tinggal kwa ban ong ye itai kong ong wan ceka jing dua wan biang ka we ka por bai pastor idan mo I pastor in dwai na ka banta jopi marin ai ji slok epi ba kumno pi dei ban le itai kong yong ta amen taka daw wat ki pop ki bala nadu menum nom dei ban buteng man pen khut nok kloi kumba ong I ba hap le pop nadu padang red le tu so le tu ma hanai bade haba duai nama ka kendu hablet pan map kloi pen khut na amen tongin long ki breu ki ba kloi ban pen khut na nai buteng ban pen khut ya ka pop namar kam lok namar don sibun ki breu ki ba yang haka jaka haka ni ka pulpet ban krene ke tin joblai ban duai henry yang da ka jing arsap ka pop dang don klempat pen khut henry yang da ka jing arsap ublai syam ngobha amen kan mau takadaw bam dei ban buteng ya ka pop wayu pila skotu ba kumba kla pila pensu si ublei da duai kam tut shu kamul ladon ke ek ba khang epi pen khut na kloi khnang mi pin long lai lut ka ba sakria ublei haleluya ka ba khadu kanuksa ka ba khadu ani ka por ka long na ka gospel umatyo si kal nong ka ba arposan nong ba arposan god khot ka ba ni kong ter ngan puli tangkat tu kan nak tiel joble ban ngan shuye tu khana gani ka jing tu khana
Kadang siapang ki sepangut ki thai soti ki bastard bat ki babit. Kadekat ke ba? Kadekat ke ban kong plin na do kadekat ban kong ter. Endang kum ta ka hima ki penang kan long kum ki sepangut ki thai soti ki ba haba ki la sim me ki syarak joki ki la mi no ya ka ban leitan ya unong leit kurem. Sangut ti ki la long ki bastard bat sangut ki long ki babit. Kita ki babit haba ki la sim. In skap ha gani kini ki sangut ki babit. Haba ki la sim me ki syarak joki. Kim Shem la Shimro ia ka umpnyang lembat ki tang ong penbut lang Kim Shem la Shimro ya ki syarak jongki amen ngangat bisngo tu ini benta Henry kita ki bastat ki la shim ya ka umpnyang haki kulpi joki lembat ki syarak jongki haba uta unong lek kurem ula pentut ki la samthia baro bat ki la yo thia here men sitang senya lalong kecing perta hakmi uwan unong lek kurem to mi ban letan yaki amen kani kali ka ktian ka jomble ka bang kwa bat panig ni ka pon lang baga ni ka jinge tuk ala sepang kita ki spaungut kita isoti kadan ka jinge per haji syabaro ki spaungut ki de ki thai soti ki basoti amen baro ki de ki thai soti kila penbiang kita ki kila balong ki jakabu syarak kila penbiang yala diru kila penbiang ki thai soti kila pen krek ba la riam ba hene ka jinge per kalong tang kane ka wei kalong ba sangut ki bastate kila wan lam rengkat bat ki ka umpniang hene kini ki babit pada kim shem la shimru ya ka umpniang kini ki thai soti ki babit ki klam shim rengkat lembat ki ya ka umpniang esawan sasim sibiro dang kloy dang lap Haji shalade daiba kilai bala along kita kibasat kilai ben simlang ya ka umpniang man up long ready man up itu nong let kurem Henry gini kita isti kibabit ki klam sim ya ka umpniang ki buteng ki ong sa sim sibiro dang biang Jayu kalau mana mar tau nong let kurem ru pen slam banuan pentut Pahagabau ni nong let kurem pen slam banuan laong ba baro sponget ki yo thia Hakaba baro sponget kini ki thai soti kila yo thia kat ba kidang yo thia hamar siteng senya lawan tau nong let kurem lawan utau nong let kurem bat kala long kajing perta hakmi unong let kurem ulawan tomi ban letan ya kata ke de kajing perta mar ba yo sko ta kajing perta la long kum ka alam ti baros bangut kila kira hera hera kata kajing yo thia chuki ki bastati namar kila ra alupa ka umpniang Kishu tap ka umpniang kata ka kulpi kishu penme be kata ka umpniang bat kilek tan wud ya utau nong lek kurem kini ki babit padi menta dalam mutang kata ka syarak omdan umpniang dalakan ma ngi klem ra mene umpniang ngi klem simlang bat umpniang mene porbawan tisdang men pan kiliang na kini ki bastat haba pan kiliang ni kini ki bastat na mar bala ong ki bastat sisha Kiletit nakibadi namar belai dangai aye piyo sekam dapengi kiletit la yuat hi tegi ni kibabet kibasar tegi la yorong rekat bertau nong lekurem hendai gini kibabet padekat barakin nang lejuat ya kata umpniang la simpor ndalawan pai meki la ong ba kajing kang la kang amen ke klem yorong shu sya kataka Kerdap saya katakan jing kawai jong tau nong shang kurem ke jing kawai jong tau nong le kurem ki klem le rong shu namar beri lap kang ka jing kang kane kalong seriam bat ka jong noa amen haleluya lap kang ka jing kang ki klem pada kelabamut kai ki bangi o jing kai na kene ka kten ka jong blai chapang ni ki thai soti kalong ba kini ki thai soti ki babit ki sngow yala de ba ki sngow biang Ki klem na check ya kata ka jingduna joki. Ki klem na check ya kata ka jingduna joki. Ya ka jingklot joki. Ki klem na klabamut. Ki klem na pet bahai ladi. Ki buteng. Ka umpniang. Yuman siya makut jomble klem don haki. Henry ki sngobiang. Kumbalong kini ki bastat. Jayun dalade kapor ladir kapor melap syukat ban wat yaki kata ka jingtrai ka jom siam jomble kat ban yo biang ka cipesle jom siam jomble haki lap syukat kapor ka ya jing kala kut la kang
Amen. Mentoi syu. Sabar kila kim yo rong syu sapa ila sabe eki. Try jo kata gaji kawai ongam sem la itu epi. Kilet no. Amen. Aku abad ong ipi ne kapor ke bang yo ji kai na kaneka bentang ak tian ka jom le ken mau ba ngidei ban ken mau ban check ila de kumang ong ipi mene hamba ngutu badan ka jiklot jingduna nai bu teng ban sa penbet la ne ban sa panmap hadin. Kloi ban kelano penbet na udwet long kum David. Amen. Ngutu ikapop uyam no kloi ha ublei. Uyam no kloi ha ublei u khot yo men sim joblei wan pat ha David. Amen. Hallelujah. Aku abadong ni kapor nam ta jong pi wei be baro ni kapor be sngo ni ten joblei sngo tu ila de bala sngo tur khong nai up nai bu teng nai bu slam. What would ya ka kama joblei sha jingin nok kloi la de sngo tu bala tur khong men sim. Charging in no kloi pen stamila de ban wat ika present joblei. Hadin ba pila wat ika present joblei kan wan ka tuj beng ka ji de ba utrai. Tik hang ta pin long kita ki ba sngo bang sngo tiang ba ka por ba ublei un wan no ka pin biang pin yo rung lang. Amen. Henry la da pi up pi si up la sngo tu bala ter kong ro henry sngo biang bet sngo lei klem wat sure ka ta ka present joblei yo alap bakut ka jinga jiano ka jirong nok. Sha ino. Takadaw na kinsting na ibuteng kelawut kelabumut kloi kenang mengyok bentalang hakataga jing kawai syongkurim. Amen. Hallelujah. Ngai kini ka kubar kalong ka jing ku naga mentau jong pi wei pi balok ke beyok sngow ni tin choblei. What buteng ka jing buteng ka walame ka jing babe. Ka jing buteng ka walame ka jing yap. Ka jing buteng ka walame ka jing jat. But kajing buteng kay walam ru sa kajing mamia sultanat kajing bunia haying asam. Hallelujah. Tingit baganik tin sublay kalong kajing kerku ni kapatini ay kabanya yang lang.